Barol ada kan ni ketika scene ke bandeng kong ke papi page ya ketek Lavinia YouTube channel ha ke tin khasi pila ban subscribe ikan channel tak papi press your new subscribe button mat kum juru ban press ke bell icon kana ba pin yo iki video ki ba thamai ki bang update ha ke channel sashi scene pat barolok baro ki ba page ya ketek Lavinia YouTube channel ha ke tin khasi mentah kasngi ha ke video ngakwa ban hikaya pi ya ka jinglong magic jong ka notepad ke ba la da pre-install haka computer la ni ka laptop ko jong pi shubu kini ki jingkhen ki banga khen mala ka sngi phi rupi khen lang la ni kini no ja jingkhen na pi pimdon calculator da pi khen ki excel kan ma barobor la da ki don ki sign ki symbol kini ki koma slash la ni kini kini jan na pi auto sum kanom calculate nomor ba kini ki penthut ya ka jing don lang jong ki number te ban weng yaki ngim don kam software ba he pila ban penor kam tang da ka notepad ke bala don lupa ka pc la ne ka laptop jong pi kani ngai ka ya ka jing don board jong ka notepad kambot e ban ong ba phim nang ban khen rei ngamut ya ki por ki ba kerki ada phi kerki ban le sei sei ane ban trace ki bi ki jai kam ti ka notepad ka yarap yangi hakibun kiteng ti da pi paste ka notepad pi ya ka ni ka option ba tho replace nang ta pi weng ki ba pi kwa ban weng nang ni kumu koma lani u slash badu hyphen ti mentang ni ngan weng choi u hyphen badu ni slash baraya benrap lang nang ta di nang to sai replace all ti ki jal baro nang ta basa long stang kini ki koma ti kini rule kumjo weng nei kitu ki ba philadam satai koma berarti nang ta replace all tiada nang ta pi copy kini baro pi rasha ka excel ki ba start ban khen nga ong pi ini jajing khen tak ni kin khen tang da ka khle ki la andrai ka jingbut ang ni kalong ya kata hi ya ka jingker ki jong ko por la da don ki number ki ba ya khle lang ti ini bentang ni ngan chu airong no khnam pinduk tip bakade ke jaka ka bala khen klum yo baro tinai ka barong blue yong ta kidak na ki bali nang ta de ai bol but adin kane na pi select drag ikini baro kan thop lang to ka last cell bakat do pi auto sum kan sami ya ka amount ni ka jingkhen lang bar kumni pi kadi ka jo ka amount la ne ka jingmi hadin mala khen lang kini baro tinga kermen ba pi yo e ka jingmut pan kam ya ka ni ka notepad te smobha waju uninstall ya ka nomor kolong ka badon kam bayarap ini hakibun kiliang tekan dik benta ka ban kong jong ka ni ka video ha ka bai de ka ni ka notepad tin smobha subscribe ban sanam se ki wei kanang ba phin yo ru ya ki video ki ba thamai haki benta ki masawan jong ka ni notepad ku play shibun